Ki bom pataka lane ki bom bula ba la die ha kawei ka kali Maruti van harud jong ka surok ïaid paidbah lane ka service road ha sor Nongpoh, kynsan kynsan ki la pthei. Katkum ka khubor ba la ïalum jingtip halor katei ka jingjia, ka la jia ha ka por 5:30 janmiet eiei ha ka 29 tarik u Nohprah 2022. Katkum u nongdie kitei ki bom pataka u la ïathuh ba ki nongwan thied ïa kitei ki tiar pynpthei na ka bynta ban leh sngewbha ha ka jingpyrshang ka jong ki lane test da kaba thang ïa u bom. Hadien ba utei u bom u la pthei ka la kem ding kynsan bad pur ruh sha kiwei pat ki kynja bom bad ka la kem ding kynsan bad da ka jingïarap ki paidbah la lah ban pynlip lane khanglad ïa ka ding ba kan pur pat sha kiwei pat ki bynta ki dukan ba marjan. Ha kane ka jingjia ym shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih ne ka jingmynsaw ïano ïano ruh. Ba jia te mynne ba wan customer se namar wan thied ki bom kite. Kwah test ki ong tu bom. Te nga ruh ym dei re ba thang ma nga hi. Te phah thang tu paralok. Te thang tu paralok te kem ding kan situ se. Te man ka por ju kem mar se situ. Mut man ka por ba shait test kam jia re. Em. Hynrei mynta ka sngi phi test ka pthei noh. U bom ruh ym dei re ba rit, utu bom ba 30 tyngka tu bom slap de. Slap. Tu ba rit. Te kaei kaei ba la julor ne ka jingïoh? Ba julor tu ruh tang kitu ba dei tu ki bom hi. Don tu shabar. Ka tang kitu pynmih ha surok ta. Tang kitu ba julor. Te